Ki bahaïing hasem ryngkat ki sister but father jong ki riewngeit ki riewngeit jong ka balang katholik ki bala khlad no kawei ki jingjia aksident ka bala ja hynnin ka sngi haka shnong Umbang Sumer mynta ka sngi ka arpunyo tarik Rymphang ki lawan ban shimti no ya kamet jong kitei ki riewngeit ki riewniam hadien bala dep bande ka postmortem ha civil hospital Nongpoh. Kitei ki riewngeit ki bala khlad no ki kanthop ya Reverend Father Matthew Das ubadei parish priest jong ka Barama parish sister Milagrin Dantes Sister Pramila Tirki, Sister Rosie Nongrum, Kibadei ki sisters jong ka Fatima Convent, Umairun Ranger, but Usanjay Swargyari, Ubadei Unongnya jong ka Bolero. Nakaliang Father Peter's Imle Parish Priest jong ka Nongpoh, ulong bakalong ka jingdu no ka bakrawi ki pa riewngeit jong ka balang Catholic, ha ka balawan kum kani ka jingjia ka pasngusi ka balashim no hadu riewngeit ki mensim jong ki parabangin. Haka kerteng jong kabalang na kaparish Nongpoh o Father Peter's Imli upha ya kubor sngaulem shabaro ki bahaïing hasem bat ki baid baton jong kitei ki riewngeit ba ublei undon ryngkat bat ki hakani kapor kapasngusi kthang. Ublei un ai ka jingjia thai ka bomjikut ya kitei ki riewngeit jong kabalang Catholic ki beladu no ya ka mensim na kani ka jingjia bashir khai. Nga para Peter's Imli parish priest jong ka Nongpoh parish nga berpau ka jisangu yau blay try kan ran nongbu benta nong sam benta wa lasuma suker mulari yangi mynta hakane kasngi ar pohnyau tarik ubna Rymphang jong snem ar hajar afulai ya kaba kini ki hendrongot ki kalmla ban yu ya kane kasngi nama braka jian no ka aksident men kasngi ha ka por ar baji ar siteng no paisngi ha ka jaka ha ka ba ni khot ka Umbang Sumer district kat ba ki dang leit na ko hati ka Shillong bakane ka aksident kala jia kine ki riewngeit ki long kumni I Father Matthew Das ibadei parish priest jong ka ba Rama parish ha Bongaigoan diocese I sister Milagrin Das ibadei headmistress jong ka St John Higher Secondary School ba Rama parish I sister Pramila Turkey ibadei na bahagan para parish I sister Rosia Nongrum ibadei na nong Thomai parish I Mr. Merong Ranger ibadei inong hikai jong katei ka school I driver Sanjay ibadei na katei hi ka jaka kane ka jingjia kala jia kalong ka basngausi ha kane ka jela ka jungi ha kane ka I diocese ka jungi pad ha kane ka dong ka thain ya ka ba ki hendrongot ki mensim ki ba kodor ki ladu ha kane ka sngi ha ka ding ya kandu jong kane ka aksident ya shimro ya kane ka kabu ban ai kublei ya u bishop Thomas Pupulopulil badai u bishop jong ka Bongaigoan diocese ya biji jong katei ka diocese ki ba tang chu sngiao ya kane ka jingjia ki lalong bakloi lan ban pha ya ki lendo man pej ban khami ya ki ek jun kam jong katei ka jingjia ya ban paru ka jing sngaulem ya ki karpang ha kane ka por ba kane khlaman kalong ringjia ka ba dum ngan ya ka diocese baro kawei haba ya ki mensim jong kin rungon ki la khlad no na kane ka portei ya ban paru ka jing sngaulem ya ki bahaïing hasem jong kitei kin rungon ki bala khlad no na kane ka portei ki bahaïing hasem jong pada Matthew Das ki ye ka ying kasem jong kitei ki sister barolaingot ka ying kasem jong une unong hikai ba une nong nya jong katei ka kali ka paru ka jing sangu ya ki pada ki sister ki ba long kloi lan ban ai ka ti ka diang ka mon ha ka jun kam jong ka ne ki jingjia klem la khain ya ka jing kodor jong ka por ka jong ki hakum ka ne ki asngi ki la pendot ya ka por bandor ryngkat ba ngi ha ka ne ka jingjia ka basngo sik thang ka ban paru ka jing sangu yau disi jong ka riew district ba ai ka ti ka mon ha ka ne ka jingjia ka ba sngo sir khai ha ka ne ka district ka jungi
ya ki police department ki pen le ki e bro jurun kam na ka ban ta ban pen biang pen be ya ki e bro jong kini kin rungun ya pen pau ro ka jisangu ya doctor ki nurse ki bra long kloi lan ban le ki e bro ki jurun kam na ka ban ta kini kin rungun ya pen pau ro ka jisangu ya ki pai nong shnong jong kanong po area ka bal ai ka ti ka mon ha kum ka ne ka sngi kim khen ya ka por padia ka jingkodor ka por ka jongpi re piladon na do hynnin baro shimit bat mynta baro shisngi hadu lai baji AA piladon ryngkat bat ngi hadu ba kine ki medyap kilami na ka ne ka civil hospital Nongpoh bagile ai chala ki jong ki jaka ya ka ba maki kelawan kapan pau ka jing sengu ya baharo kito badon keti kerpang kinong mikmat jong kini ki atli ki konsumensi na jirang bana Nongpoh ki balapan poi ya ki ambulan jong ki haka ne kapor bangila bapun kam ya ki hak bapun poi ya kini ki medyap haki jika baper bar ki bajingai na kane ka aksident jong ka jingjia jong kane ka aksident sei sin ngapan pau ka jisengu ya pi wei ki baladon keti ba kito bala dubai na ka benta kini ki mensi bar khlad no to blai ka khu ko do ya pi wei blai nang ri na somar yangi ha kane ka sla por thai ka ba blai wa ai yangi ya por ya ka ya to ka blai ai ka jing thai pam ni ko ya kini ki mensi ki ba la khon no menen kasngi hu blai shibun